Khublei shibun ïa ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel. Te lada don na pdeng jong phi kiba dang thymmai, wat klet ban ai ka jingkyrshan da kaba phi share, like bad subscribe. Bad wat klet ban press ïa u bell icon khnang ba dang upload phin ïohi ïa ki video ki jong nga. Te ale paralok ngin ïa peit. Somawar ka sngi nyngkong, Mangalwar ka sngi ba ar, Budhawar ka sngi ba lai, ka mut Wednesday, Gurowar ka sngi palei, Thursday, Shukrawar ka sngi Friday, ka sngi Thohdieng, Shaniwar ka sngi Saitjaiñ, Raviwar ka sngi U Blei, ka sngi Sunday. Panch 5 tyngka, 10 10 tyngka, 15 15 tyngka, 20 20 tyngka, 25 25 tyngka. 30 30 tyngka, 35 35 tyngka, 40 40 tyngka, 45 45 tyngka, 50 50 tyngka. Aaj mynta ka sngi, kal lashai, aaj raat mynta ka miet, main ka jingmut nga, aap ka jingmut phi. Ghadi ka baje, dekh jingmut peit, chhota barit, bada baheh, nahi jingmut em. Sundar ba itynnad, achha jingmut ka biang, kuch kaei kaei, kya kaei, chai ka sha. Pani ka um, haath ka kti, din ka sngi, kabhi teng teng, bas lah biang. Kursi ka shuki, khali ym don ei ei jingmut ba thylli. Asha ka jingkyrmen, haan hooid, dono baroh ar. Patthar u maw, bachcha u lane ka khynnah, ghar ka ïing, maa i mei, yaha hangne, waha hangtei. Ladki ka kynthei, ladka u chynrang, naya ba thymmai, purana ba rim, mota ba sngaid, patla ba raikhoh. Bimar ba pang, beta khun, pareshan ba sngewsih, bhai u para, malum phi tip. Malum nahi ngam tip. Lamba ba jrong, hawa ka lyer, chashma ka ïit khmat, kalam u khulom. Dhanyawad, khublei shibun. Te paralok, lada phi sngew ïoh jingmyntoi na kane ka channel jong nga, sngewbha ai ka jingkyrshan jong phi da kaba phi share sha ki paralok jong phi khnang ba ki ruh kin tip te bad kin myntoi ruh. Te wat klet ban subscribe ïa kane ka channel bad press ïa u bell icon khnang ba lada nga pynmih shuh shuh phin ïohi. Khublei shibun.